Kaseng samla hima langrin kalak pendram joria u acting im ka hima langrin uba peace im yong halor ka jinglit pendam tedong sop hakmat ka management board MB tang ban yo se ya ka pisa jong ka hima ka bala kot kumba arklor hadu khasan lak tengka. Haba keren berkilat patai ke bor Presiden Kaseng Samla Hima Langrin uba PS Lingdo uba day Presiden Kaseng Samla Hima Langrin ula ong ba hadin ke jingyaki ba klem shong tight upa im nang tes im yong ula her sukino na kaket bala tungno dau actings im uba bis im yong haringkat ke jingkular ba unyeng banyada ya ke hak long tre ki kun ki hajar uba lengdo ula ong ba hadin ba ula long acting im uba peace im yong ula let ban pendam sop hakmat ka management board ban yo say no ya kepisa kabala kot sau klur ba lai prolak tengka ban ya sam hapdeng ki at kan hun ya kana kepisa bala yo na ka bai care sainar sya ngi wan hadani da jaka hangi ko press conference ban pentip batan bersnow sya ki paba no sosnong jong kahima langin bana kalian jongi kom bangila yen kom bangila kular kemat jong paiba bana kalian jongi nginum don liang siapa nu kalian jong kita kibakwa long sim hanre ngin yen be ya ka hok long trai jong ikun ki hajar dai ulur kata kanong rim ba ngila yo kalat ban yo bantung acting tumai ha kanong rim ban yen ya ka interest jong ikun ki hajar ban yada ya kata ka hoklong trai jong ikun ki hajar bat laweng no ya ipa im nangtei ba dangdon mentah ka suspension bat dangdon mentah po ka judicial inquiry ya ki kam ki jong i bat kani ke jingweng ya ipa im nangtei kadai halor ka nong rim ba kadon ka jing bom yen jong pa im nangtei tu kapor ya ka interest jong ikun ki hajar bat la pen scam ru ya kata ka jingmi jong ka double authority po kahima tingi da ka jing ngai ka scam da ka jing shania ha ka juga por ngila yo ban penki yo pa nong so snong jong kahima bat ha ka juga por ni pen pau ka jing songu jing so puro mi pa namar kila yami reti ban ngila yo isya ban wanra yo acting bathmai da ka jingmut ka jing temu ko bah da ka jing kermen ba uniu acting unsa la ban weng ya kata ka double authority te hanrei pause andalak boy kata kapor kaya keba ilayo ban trikam kamu im kamu acting jong kahima mentah ngiyo ya kukubor bat kila dia biaya jong sakmat bana kalian jong ni acting syam layeng ya kata ka hoklong trai jong ikut ki hajar bat ngilap ya kata ka jing pemiang jong i da keba ilek ban surrender ya ka authority ilek ban pendam tudong ya ladi hakmat jong kata ka management board bat dai mai i mentah iba kubur hakmat jong kepertai boong bahapu himalang rin kadon kadebul authority namar ba kadon katkom ga jintip ke bangiyo awat nyempat yo ikot kis lagi batikna namalkan simpor ini banwan ra kita ikot kis lagi batikna hanrei ngiladap pa ki briu ki ban petngor bat ki bala wat jintip habe de betkane bat nilap sisa ba kadon ka pisah jong ka himalang rin ka bakot sauklur lai pulak tam kabami naka fencing jong ka BSF tengi perkat ba kahima kadai ban long trai ya kene ka pisah ka bakot sauklur lai pulak namar ba kanong rim ka acting sim uyang kate kapor kadai ba uong ba unyang kat balong kat bajeru unyang ya ka hok long trai jong ikun ki hajar nri pause kementa ka papau kalong uniu acting sim syam layang ya ka hoklong trai jong ikun ki hajar utmu bet klau tang kumno ban yo ban sei kata ka pisah ban namar ba kidang don haki jing jong namar ba ya tengku bat ki ai namar patla ban penlip ya kata ka double authority lengba ka jing don jong ka an ka jing khanglat jong ka an tian rei namar ba kila kwa ban yo sei ya ka pisah kilik sarandar da ka ba ki ong ba ngin sei no tang ya ka bahak jong kahima kabamut ki ong ka bahak jong kahima ka dei tang arkulur khatsanla kabamut long uniu acting sim menta ulak kubur hi bahapo himalang rin don ar bahak dapo kahima kamut ka management board ka wei bat ka dorbar jong himalang rin ka wei de kata kalong ka ke ba kom ki kun ki hajar kom ki nong yalam jong ka seng samla ki bangila penki ngila tristem bat yang kata kanong rin
ngi penpau ya kejing siau diau ngi penpau ya kejing sengau bitar ha juga por bagi penram ya kene kejing le jong u acting sim u ba mentah bat nakaliang jong ngi kwa ban kren da ka basai kalong ba nakaliang jong ngi kum kinong yalam kum kita kidukot jong keseng samna nyem don benta EUM watang sipia sinayar ha kene ka kam kejing serendar lan kejing lilam no jong acting ya kabor jong kahima sya kata management board lur khatsan lak ngikwa ban jubab angne kalong ko kipat ba wanom sya elam bakla nakaliang jongi kinong elam jong asen sama himalang rin nyemdon kanu ka benta ban ong ban esim mentalem hakum kata ban ong ban serendar ya ka authority jong kahima namar balai ngiyang nadu ka basdang ru ngilak keren sai bangiyang ban yada ka hoklong trai jong ikun ki heja de lese pin sa perkhat ba kaipat ka banjin nang ni sakmat kai ka bangi kwa ban ong kalong ngimdai banduk jingkerman namar ba kum ki kun ki hajar ngin persang bagi ban yang namta ka hoklong trai bat kai ka ba ngila le hagitu kipor hadu bangin da yo acting bathamai ngi kwa ban keren bat kwa ban persngau ka de kapor kalong ba ngim num dai ban song than lah kanu kapor ngi don kam ya kajing kersan jong pat ba ngidai ban yami renti kenang ba kata ka hoklong trai jong ikun ki hajar hapuk ka hima kanu sa lilang